Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Phyllaw ru ban apply da ka education loan. Kidikot jong ka khasi Student Union lawan ra ada ki Tynsok ban Siang thia Phyllaw jong Neigrhims hakmat ka Khreh bandrung hapo jong ni jaka sumar pada ka juga poru ke bedai ka jaka pule. Kidikot jong ka KSU klapen Khreh ban sa Miet sendan Neigrhims kat bampat yo ya ke jubab ka biang na ki bor penya jong ni ke institute. Kat bagi dikot ka KSU kidang don Phyllaw ban pelong jing ki kidikot jong ni ka seng klio jing tep bo director lemi in office da ka bayar na ka jingkhang ke bahasa London. Hadu open mi yang ni kubor ke dekat ka KSU kidang don hak ni ke jaka.